Hatu katma Israel bat ki Hamas kala banlam sya katma ba bala chung ka perthai ban chupai ye ki dak ki bapau shabar lada ka ne katma kam kut no layo I gumba ka ne katma kan sapur sya ki tma ba ka balai jong ka perthai namar lasdang ban yo ye ki dang bakiri jong ka perthai kham tam kiri muslim kidan ke balasdang ban berngem kala ya kari Israel ban her tma keliang ya ka namar bakala penjat penpra ya ka nega Gaza bat na keliang ka Islamic Nation ka badai ka klidu ka bapek bajungo ya kiri muslim kala khat ya ka jingyalang kerki a Saudi Arabia ban perkhat na ka benta ka nega tma Israel bat Palestine ya ka nega la penpena leng ba ka NDTV News baka khat ya kiri muslim ki bahab apo ka OIC ban yakran syapang ka jinglong ka jingman jong atma Israel bat ki Hamas. Kermen lengbaga ni ka jingalang kiri muslim kan salah barkan wanra ya ka jubam ka ban danno ka jingsuk hapedeng ka tma jong ki Israel bat Palestine. Bakiri jong ka perthai rukin perkhat lamban penyesuk no ya ka ni ka tma. Namar kumbayo I lada ka ni ka tma kadang peteng kelempam ka tma ba balai kan ki. Bar kabas ngusen kalong ye ki pat ba ki pat rit pat ria ki luk ki lak ki duk ki suk ki la shui yap ki la shui shong klem ying klem bam bar klem tia klem dam haga met ka bajur jong ka jingsha therbom namar ka ne baro ka dei tang namar ka jingyele ki bahe bahan kelawan ra pat ka jing jinjar ya urit uria kelawan ra ru ka jing pat donut ka jing kuslai ya ki babun ki long ying long sam hadu teng-teng kala pencau uman ban yu I ya ki jing bagi para beriu ki mat leng ba ka ni ka tma Israel bat Gaza ho ai ngitip ya ka baro ka jing shisha manu basdang ya ka ni ka tma henry onle kumno pat walang yu I kat ne ki pat ba ki mat ha ka ni ka tma ngimla pat ban le yarap dalade henry tangkawi ngabu lem ka jing kerpat shapi batongin bu lem ka jing duai na ka benta kani ka thma namar kumbang yo I ki pat ba ki mat jing ki shong sier men siem ha kani ka thma duwai kerpang ba ki ne ki pat ba kin yo ye ka jing shong suk shong san kumbala juyo bat ka weru duwai kerpang ba ka ne ka thma kan kut no kan penjam men siem no ye ki nongelam ki ba khmat namar lada ka jing do onot ka dangdon ha kini ki nongelam lempep kan sakhi wat ka thma ba ka balai jong ka perthai hangta ka jing kordet kan salong ya baro salon sar kumta tu kan maulem ha ka jing duai nak menta jongki kamper langi don ha ka no ka jing nyam ga jongi ndrai duai ha ublai ubangi ngingai langi long ha ka no ka palang langi long ha ka no ka konhun nyam ngi don ya ublai ubangi ngai ublai ubala ban wanra ye ka jing sok ha ka jing em te kumta duai baknang baga jingsuk kan wan pai pa sashi sen hagani gari Israel bat gari Palestine namar lada kani ka thma kadang yai beteng kan long ka jingkordet ye kitu ki parabreu pat kan poi ka por wat mangiru ni haban mat lang yakum kani ka jing namar lada kani ka thma kam sa nge kumba ka pau I kumba kani ka thma kan sapen khnyu lot ye kiri jong ka perthai pat lada kiri jong ka perthai ki khnyu lot hangta ka perthai kan plu bat pinyo I tang rakat tadam ding bat pin sanyau kat no tli ki met yam haka shisngi kan salong ka jingkorden bat bon ki long ying long sem kin sapai donot bat bon ru ki para breu ki ban sayap kordet kumta bu jing dwai lam na ka pla jongki tongin kan mau kerpang publishibon